Hakane ka snge kwa bani kai pi na ka tin ka jong play par kata ka long ngabu da ka jingkeli hato ka dain em yingi ban sat ya ka kejat jong ki wei pan ka tin ka jong play ke thu ingi marba kata ka ka jingkeli ka balabu adon ka tu ka ni ki bala keli ka ka jingkeli balai bangim le shu ya ka jing sat kejat hato ka dain em yingi ban le ka jing sat kejat marga ktin ka jong blake ke thu ingi la da pipule na uyanis kal nong ba khat lai ke thu ingi bahadin bo jisu la dep ya kata ka jingya bam jamit ne kata ka jing khawai utrai ka bangi ong u jisu hadin kata usdang banle sai ka ni ban sat ya ki kijat jong kita ki senran ki jong ktin jong blake da pipule kal nong ba khat lai jong uyanis ka khot ka ba sau ter ka ong uling jot na kata ka jing bam miet ba ula bu no ya la ki jankop Baraba ula shim ya ke janyat ula panpo ila di hadin ke tau la the ha ke dabor bola sedang mensat iki gejat jo ki senran baula nyat iki da ka janyat da ka ba ula panpo ila di anda kumta ulawan usiman Petrus ula ong hau ko try me sat iki gejat jonga uji zulai thu bula ong hau ya ka ba nga ngale me shim phang men ta han rei men sa sngu thu hadin kani u Petrus ula ong hau Menam yo ban sat gi kijat jonga lano ru. Jisu le thu o lada anam yo sat ye me. Menam yo benta satya lembat nga. Usiman Petrus ula ong ko try. Tangi gi kijat jonga henre ye gi kti ba ye khle jonga de. Jisu le thu o uta wala pensum dan kam henre tang ban sat ye gi kijat. Te ulong khoj baro par kumta phiru philong ki ba khoj henre baro. Na ba ula latip u ban sa deno eu namar kata u ong phimlong ki ba khoj baro te anda kum tau lala sat ki kijat jongki bola shimi ga jankop bola la shongshani apat ula kle ki phia tip ka ei bangal le aphi phia khot inga ko noi kai bot ko try bot phi ong ka ba deiru namar ngalon kum ta namar kata lada manga utrai bo unong kai ngala sat ki kijat jongpi ka dei aphi ru banya sat ki kijat parlok hi namar nga ai ka rukom aphi ba phiru phinyo ale ko manga le manga happy shisha nga ong happy u shikri umlong ba kham kraw yau kan rat jong u lemne u apostol ba kham kraw yau ta bla pha yau tadeng tau jisu wong ba ka jing sai kijat kalong ka badon kam namar wong lada ngam yo ban sai ka kijat ka jong me Petrus u Petrus ngam tre da lele ru ba men sai ki kijat jonga u jisu wong lada ngam yo ban sai ki kijat jong me memla banya don mental lembat nga padeng tau Petrus ong pensum no senan nga the senan nga na kli baru jisu ong yu tau la pensum kamot yu tau la de pen baptis dan kam shu ban pen baptis biang ya u la don kam yu tang man sat ki kijat tadeng tau jisu andau la dep ushong baru kli ki kene ke jingkli wong pia khot inga kono kai bot ko trai bot pi ong ka ba deiru namar ngalong kumta namar kata mamanga utrai bo noi kai ngala sat ki kijat jong pi ka dei piru banya sat ye ki kijat parlok hi namar ngala ai kur kom phi ba phiru phnyo le komanga ngala le manga ye phi shisha nga ong phi bo shakri umlong ba kham kraw yu kan rat jungu lemneu apostol ba kham kraw yu taw bla pha yu hang neu trai ong ba phi dei ban le ya ka jing sat kijat wong balada nga utrai ba unong kai ngale ya kan ni ka dei ya phiru banya le parlok hi ong ka ktin ka jong blai namar lada kata manga utrai bo noi kai ngala sat ki kijat jong pi ka deya phiru benya sat ki kijat perlok hi kadkhot bakhat san ka ong namar nga ngala ai ka rukom ha phi ba phiru phinyo le kumanga ngala le manga ya phi kumanga ngala le ya phi phiru phi de men le ken ki wei tadeng ta ka ni kam de ka bo jisu ong ba lada phi kwa ban le lada phim kwa ban le nai le uklam ai option ne uklam ai choice sang ne u jisu ai beda ka hukum ka ne ka de hukum ka ba utrai ong pia ban le ye ka ne ban sat ye ki kijat parlok hi mdei tam bangi speni bangi smoret mdei bangi speni ba ka de ka rukom ne ka de ka niam ban le ka tan rengi le ya ka ni namar bangi e utrai mau trai pha ngi ban le ka ne ngi ha ban le ya ka ta ban sat ye ki kijat parlok hi badeng ta nga aingu yu blai ba na kaliang ga jongi ngi jupelong ru ga jing sat kijat ka bangi sat yaki banget yaki tagi senran ki jong trai ki nongbut ki jong trai bangi sat kijat parlok hi namar nga snow baka dayangi banle ekani namar baka tin ka jong trai u jisu hi u da ai da ka hukum bangi hap banle ken yakani lada u jisu myo ban sat yak kijat jong Petrus kumu umla banya don bentalem bat u jisu tadeng ta ba ka dayangi ru
Banginya don bentalem iwe, banginya penrit iwe, bat banginya iwe, bat banginya penpok ru iwe. Bagade kata ban sat kejat kade kejing penpok ialah de. Bat lada utrai unong hikai bau blei usim ule ya kata. Balengin namla ban le ya kata. Bat bangi syakri utrai ngaju ong ya kene. Bakam judon ka shortcut. Judon ka shortcut ngi hab ban le take kumba utrai uong. Kam judon ka bangin delete don ki benta bangin pediang ni do ki benta bat ngam kwa banong ipi ka tin ke juble ka tho ka don in full pala dangi le ngi haban le lut ya ka baro tadeng ta la dau trai ong ngi bangin sat kejat perlok hi namar ka khot bakhat san ka ong namar ngala ai ka rukom api ba phiru phnyo le kumbanga ngale mangai pi ong ka de ka rukom bangi haban le kam de ka rukom long ma pendep rukom ne ban shu le ka tan reu ong ka ne ka de ka rukom ka mang ai pi ka ne ka de ka ba nga hukum ya pi de ban le tade tangi hab ban ya le ken ya kata ka jing sat kejat iwe ban nga ngai utra nang ai bor ya pi ba nginang la ban penpo el de hakmat jeng ki wei pat bagin penrit el de hakmat jeng ki wei pat wala da thousand kai la ka pang kata ka met na ne ka hiar kata ka kerdan la ka hiar kata ka buram ro rangi hab ban le ka ne namar utrai upa yang ngi ken ban le tade ta lada ngingim le kumbau Jisu ong i Petros lada memem sya bangan sat ki kejat jome minum la banyadan bental lembat nga kabamut hi lada ngingim ya sat kejat parlok hi nginum la banyadan bental lem baru Kris tadeng ta nganget botran kerkhui fi un ai bor yangi penginang la ban penrit ban penpo ilade hakmat ki banget barakmat jong kita ken kinang bot ki jong try Jisu blai un ai bor ya pi bau nang penchat bor ya pi unang penchai ya pi bat kadai kata bangide banya sat kejat parlok hi ong gektin ke jong blai blai kor khui fingi ne dwai gani ke por ke bamenta trai ngatip ya gani blai ladang idang long ki basarong ladang ibu ya kerdan ke jungi khamat do nginam la ban le gani ko trai re trai nganget men aingi ke bor men aingi ke jingla men aingi ko trai e go men sim ba khoi bangin penrit ld bangin penpo ld ko trai ha khamat jong ki wei pat ablai bangin nyowi ki wei khamba ban ld hi pat trai bangin le ya gani namar ka dei ka ba memela hikai ka dei ka ba memela aingi ka ta hukum bangi de ban le ken ya kani parlok hi pat trai ngadwai men ai bor ngi ya rap ngi bangin ngi penrit ld banim pen kraw me ko try mangi try oi ko kunat ba mdei sho mangi henrei ma me ha po jangi ko try ba memen em ai bor ngi ko try ngina la ban chakri me hala kasngi kat kum ka tien ke jama ka tengu jisu ngadwai amen but amen tangai bo try nang ai bor ya pi bo try nang pen shai ya pi bo try nang ai ya pi ya kata ka jing pen sle bat banang pen sle pi ba pinang penrit ya de hakmat jong try bat hakmat jong ki breu kajing suk long rakat ba pi khoblai shibon amen but amen